The president of the Meghalaya People United Front (MPUF) central body, DAPOIWANMI LALOO, in a clarification made through a press conference on 15th January 2021, stated that all allegations made by the president of the KJNU, Neman Shadap, are baseless. He further informed that he had never used any weapon or threatened Neman Shadap and his family members since he did not have any reason to do so. Thì các bác sĩ galong ba hak khalai trik nakalian jonga ngayo ya ka jitep nang bagi tekot ki jonga kidon ki tekot jonga gi ba try ya ka kam business ka kam khai ya ka masi kam dai balong illegal bai ki ya lang ba chalan te nakalian jonga haden pade ba ngayo ba phone ba kidon get to ganing ki bru ki pomi tho ki ba bad ya ki kali ha mo kondor te hadin nang ta I wai nagi khot jongi la request nga ban la pai kai ga baje han te hadin wang la yo jing tip bakla ra ya ki kalish pot hana te ngakali ken nakadaw ayu bakila ra e kalish pot hana kadaw ba ka dai hang ne balai ka je ga ne ka dai hi ka ba kini ki bru ki shay amal la ko por halanti along the national highway 6 kini hi ju ki bru ki ba kano ya kam dai tangi kali business jonga dane ya ki jong ki bai hanrai ki bat ya ki bubun ki kali tang ban dewa pisa dane ka dai ka business jong ini ki bru te haden ba ki dawa kum ba arlak na kini ki kali ki ba kini ki kali ki ba mulach ki dai ki ba dai ki kali business jong wai na ki khot jongi te haden ayo jing tip ba ki la dewa pisa arlak na kata ki kali kat ba kita ki kali kim ai ki maham bat ki maham threatening ban penyap kita ki driver bat ki maham ru ba dai ban penpom ki ka kerteng jonga hapo ko video ka ba ki ring lang ba kita ki driver te nakalen jonga hadin mangayo jing tip kata ngaklam lai kandu hi ki shasro na lai bat hapo thanat umlong bit house te hangta hi ken ni akran hakamat jagi police ni klam akran chalam ti shasan ke te kapasing si kalong ba hadin ba ni lalos ya kani ka FIR namar ba kani ka FIR ba los na kita ki driver jongi ki ba shaluti hakini ki brem ki ba kanno ya nga ba ngapnyang panab bistol te nakalian jonga kumba lalai voice nem ngaladon but hadu menta ngam jupat pendan kam daka bistol ngadai nong alam sang mahalang ngamdai ukai klam uban pendan kam daka bistol ngi dai kong ginong alam sang mahalang ni dai ban pendan kam dor kulong tengi saja bod ya kane ban ni burom ya ki kendon jong ka ayo ngi try kong ginong alam sang malang ni burom ya ki kendon jong ka an ni yat kat kong ki kendon jong ka an ban ngasne ngakentiu ya ki prad khot jong iru bang dai ban burom ya ka an nyem dai ban ya len ka an bat hakaba ya dai bat ka jing sak no ka jonga kumba ong te bri dai hau na December ka dai hau na February ka ba shajja ba ki ong ba ngalalong SP jong is jandil sulai kes percaya nga nala ka dai kumta balai ngam syakem la ka dai ba ki keno nga ba ngadai smuggler balai ngam syakem kata ka dai jingkeli namar wang ngil ada statement he po larm by PS ro ka bai dai to ba ngam don jinga dai bat ki kam khayi be anya ki masi. Adding to the clarification, a member of the MPUF, Krishan Borbla, stated that the trucks that belonged to him and not DAPOIWANMI LALOO were plying legally as per genuine challan issued by the 9 miles aimship at Bernihat. He also clarified that the cattle transported from Assam were not to be taken to Bangladesh, but instead they were taken to his cattle shed in Jainte Hills, where he would herd them and once a while dispose them off whenever necessary. Wong baik kamar jong no kile thu bede kamar jong kersian te kim tip yang ata nga ong driver nga phone kinya ba lalu de pesan ba jongi ngong kile jarap te hadin ki ong driver de mem ai nginra yang kali cepot tanan nga ki nai ra ke bisa ngimla ban ai pi te ki ho dem ai nginra cepot tanan ngin register case nga ong pe mla ban sio panyi nambar kesalan ngibiang kesalan ki ong ho ni habra abai te ki ong driver de pim ai ngin syok ngin bom driver karena kam de kile dang tang man kes ngen rel abun sten kile tu sten ngapor ngam kemasuk tarik ki apor kat arba je demet ki be kali datai ka kali wa kenar balik ki be ga apor kat arba je ki be kali jong adal amet
tengah myok lap iki namar nga jengah ke Shillong ba kajuai tong tengah sanya aiba namar iba ju yarap ingi kumstral body tengah panarap namar ngamde ba kayibian nga katu ka masi ngalik nga penyiar ngadon jaga ketrep ngadon namar ki doktor nga khot veterinary ki siak ni apa jaga trep jonga kin adu ka proof ngadon ni tengah tu ngari ki masi ada bapan thet tengah de kin kumto tengah yo nong setengah spia tengah yo nong ro nga namar nga donate pat cepat ba pilih i apa ki media sosial media ro nga donate iki imlang salang kumtam der nga bamarwe tengah kentu kam ya gitu ge balik kita ge bat ge ya kali jongi ini sepat mende syuk ban lek kita dikdon kam kir de ban tre ban kata mende ban up iqway kir gidon gijat kiti jong ki ban tre dan ini sepat na kentu ya ka an bakin cimkia lem ban tek lakam mungkin ya namar numja syuk nene sekemat dan kum kan ya kam tam ki de bar jongi bon ki beli cepo asam la sai don ke jingma ka bo jingma kam tam ki prado prasnam jongi ki beli cek asam tangan kan kentin